kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumbh khat prangut kibriu kila Khlad kat ba khat sangut kila mensau ha ka Jinglehñiam na ka ख़ापnya kabalaja ha ka khat santrik urumpang arhaja apusan ha ka station rel hanong ba Delhi ka jingbun briu kalaja ha ba kibriu kila ap bankiu ha ka rel banlet chap prayak raj ha ka ba kitmu banlet cha ka Jinglehñiam Maha Kumbh kadang yad menta Kipulit ke Delhi ha ka jing tokit kila lap ba kate ka Jinglehñiam bashir khai ha New Delhi railway station kalaja namar ba kinong Leit nongwan ki sotho bakla hapdeng ka Prayak Raj Express bat ka Prayak Raj Special bat kila perkhat ba kila la bandu ya ka rel jongki kila yatho kitlong khubor kini ki khat prangut ki bala Khlad no ki kenthop ya ki khna kenthe bat chinrang ki samla ki longkmi bat ki rang ba na kite ki khat sangut ki bala mensau Khandai ngut kidei ki shinrang bat hendru ngut kidei ki kenthei lai ngut kila mensau jor bat khar ngut ki shu mensau malumala nalor kata sautli ki rel ki bade banlet shaprayak raj hendrei laitli ki rel ki la poislam kabala pelong ya ka jing ख़ापnya kaba klem khmi linti la ong katalong khubor na ki pulit katanat rel kala ong bala penjari ka to ka ne ki lat ki linti banlat na kanu ka jingja ka basosi ha ki por banwan ban pensuk ya ka jing ख़ापnya palat ka Northern Railway kala rai ban penya Southly ki rel bakarpang ban pensuk ya ka Leit kawan jong ki nong Leit Ïaknieh bat ki nong Leit Jinglehñiam Hadin shisngi balami kate ka jingja katanat rel kala ong bala penjari ka to ka ne ki lat ki linti banlat na kum ka ne ka jingja ka basosi haki por banwan dak babu kerpang ya ka jaka ban ap na ka benta ki tu ki banlet sha ka Jinglehñiam Maha Kumbh katanat rel kala penjur ya ka jingbu ya ki pulet rel ne ki railway police force bat ki government railway police ha ka ne ka station rel ha New Delhi ban yarap ya ki nong Leit nongwan da ka ba yalam linti ya ki sha ka platform ka ba ki rel jongki ki de ban mi Katanat kala kerpat ru ya ki nong Leit nongwan bakim day ban sengap ya ki khubor hamsaya bala kerpat iki bakin pentip hau helpline number way lai khandai na kabanta kinu ki Jinglehñiam bat ke jing yarap ki nong Leit nongwan unong yalam barang ba jong ka seng congress upawan kumar bansal ulong ba ka jingkit khli halor kate ka jing ख़ापnya kalong ha menteri katanat rel bat la banlat satyana ka Umentri barim katanat rel ulo ong ru baka sarkar kala bakala lut ban pen kre lupa ya ka jingwan kerke jong ki nong Leit Ïaknieh bat ban pen biang lupa ya ki Jinglehñiam baro utei unong yelam ka kongres ubade umentri katanat railway Hapoh jong ka sarkar UPA ka baar ulo ong baka station rel ha New Delhi kade ka station rel ka badon namtam ha kaleng kari bat ulalingo babalei shom nala ban pen bet lupa ya ki Jinglehñiam ki babiang Ulo ang bahagi por bala pelong ya ka Jinglehñiam kum ka Maha Kumbh bat ka chahat puja hap ban pen bet lupa ringkat bat ka jing pen kre ka babiang